Kajing pulih na kitab Genesis. Kalanong kabalay pinyo kadakon lai du saw khat ar khat lai ban khat nyo hadu ar pupra. U Israel la iye yu jusem kampalan ban yu no way pat ukun. Namar ba u neu long ukun kajing long temen jong u. Bon la pha suk kawai kasap ti jrong na kabenta jong u. Habakin men gilo i bo kupa jong ki kam iye yu ban ki men jong u baro. Kilai se yu hadu bakim la ban keren subha skomiat shu badu. Raja bakin men jong u kila lej pen bam plang ki ken hun kupa jong ki hajan Shechem. Tiu Israel ong ho Joseph. Day ha Shechem bakin men jong me kia pen bam plang ya ka ken hun. Ali ngan pha me shaki tiu la ong ngalak loy. Tau briu la ong kila lej no ngalayos ngeu bakia ong ya lej no sha do than kum tau Joseph ula lej buat ikin men chung u badula lap iki hado than kili i u na jengai mat shua bu un poi hajan chung ki kilai sla ban panyap u kila ong paramaki utai unong po sniu ulawan ale mentang ngin ya lej panyap u ban ngin bread u hakawai kapukri nang tangin ong bau brat khalau labam u hang tangin sepek kanja yu yak jing po sniu chung u Henry haba uriuban lios ngawi kata ula palai u nang kati chung ki ula ong ngim dai ban shim yak jing em chung u ti uriuban ula ong haki wat penmi snam shubrat u hakane kapukri hang ni hari kanja Henry wat kata kati u bau mod an palai u nang kati chung ki man pan phai u shalau kupa kum ta bau Joseph ula poi haki hen men chung u kila loj no ikisap ti chung u kato kasap ti jrong bau phong kila shimi u bat kila bread u hakawai kapukri kata kapukri kathli omdan ai nang ta kila shong bam nda kila pek kila ish ken hun ki ishamel ki bawan na gilian ban laki ut kiket kanja muslah kajing ubi berkamir makiyal inti nang taban ledra sya Egypt tiu juda ulaong hakihan men para jung u kamantoy ayu ladangi penyap ya lau para bat ngin buri ya kasnam jung u ali ingin shudino u ha ki ishamel ngimbet ban kata kati u namar ulong para jungi kado kasnam jungi hi te barosh para kile kongu henda kinong khayi Midian kila yat nang ta kila say ba kila ra yu Joseph na kata kapukri mat kila dia u haki Ishamel arpau shekel karupa kini pat kila ra bak yu Joseph sya Egypt kaktian jong utrai kasam masis pasan token mau ki kama pala botrai ulale Henry ula penwan ya kanem sniu hakari ula pendu no ya kathiar jing bam jengki ula pha ya wei briu hashua jengki u Joseph ya waladi kumu merau token mau ki kama pala botrai ulale ya ki kjar jong u lakum da ki kenjeri ya rendang jong u late dunar hadu bakata kawole thu kanda urlong batka tien utrai kalap pensisya yu token mau hikam bapla utrai lale los em ula pha ka hukum patla pelai yu unok sensyar ki pat benriu ula penlai lu yu ula pelong kenrat ya u halor kayeng kasem jung bat ula bat unong penyat ya kispa ki hajar jung token mau ki kamba phala botrai ulale kajing puli nang gospel jung Matthews kalanong kabar phuwei kadakon lai phulai hadu sau phulai sau pusan hadu sau punriu sngap sakani kawai kapharshi ujisu laong
ada nutrai kendo bala thung ka bri so wan la ke reka baro saudong la ti thlio na ka benta ka kor tlian bad ula tei ka kun nang ta ula ai wai ya ka bri so hakinung rap bura polo le jinglen hawala poi ka por khet so ula pha elak shakri shakinong rap bura man shim yala ka benta kinong rap bura kila kem ki shakri kila sho ki kila penyap yo wei bad kila thamau yo wei pat tau briu la pha ki wei pat ki shakri khambun ban ya manshua bad kinong rap bura kila le ki kumju khadu e la pha ilau khun namar ula perkhat klempep kin burom yo khun chunga henry bakin nong wai kilio i yo khun kilai ong pramaki une ulong unung yo pateng yang in ya penyap no yo u man ngin yo e ya ka khandeu jum u kumta kila kem yo khun kila shop yo u shabar ka briso bat kila penyap yo u tia bau trai ka briso wan lawan unle ayu ya kito kinong ram akaliu jisu klempep un penyap ikito kirusniu kila jubab bat un ai wai ya ka briso akawai pat kinong ram kiban ai ya ka benta ka bahab hau ha kapor ka badai ujisu la ong haki pimpat jupuli ayu kijing tho ki ong umau yau ba kinong tei kila kantai kum ubom lerkam la kalalong umau dong deu trai balale ekani katno kalong ka baphala ti kum ta nga ong hapi lapan bod ujisu yaki mau blai an shimno na phi badan ai ki briu ki ban pen mi kiso ki badai kirang baleng do bat ki parisi ki layos ngau ki parsiu jisu bat ki latip bola kren sepang jongki kumta kila persang man kem ya u henry kila shap tieng ya ki pajba ki bala nyau ya jisu kum unang itu lupa ke gospel jong try